ini kaken hun hibar ko ay kajing kermen kajing bakin nangkil ki nongyalam ini sakman kantam ki tim hibaram kinang awan tim sakmat om ban pek tangangi kinong job relong medangi ram ni ban dan kata kajing ele mengimpo seduk thong jong kajing job ko baka katim jongi garak ngri ka poisol kajing job nai jing kermen ya ki wei ki tim kinang ma ki sakmat Menta kasingi ka arpnyo terik luber arhajar arpuway, layo ban penha perdano ya ka lempung Unity Cup jong senam arhajar arpuway, ha dihar. Ha ka jing penha perda ya ka lempung, la sakhi ya ka jing kun final ha pedang ka Sumer Football Club, persha ya ka Right Nongbri Football Club. Ha ka jing kun, kalalong ka ba itanat, bat ka ba ya khai ha pedang kini ki artli ki team. Ha ka jing kun, ha ka kelas step, bat kumju tat hadu ka kelamit, klemdon bala ban penki ya kajar ka baningkong na kaliang jong kini ki artli ki team ha ka jing khun kala poi ka jing tie breaker ha preng jong kini ki artli ki team bat ka jing tie breaker ka Right Nongbri kala yo banra ya ka nam ladu bat kala long kum ka nong job ha ka lumpung Unity Cup jong usnam arhajar arpuway ha ka kala yo ra ya ka khusnam da ka song pisa ka ba shilak tengka bat harangkat ka trophy bat ka Sumer FC ka balalong kum ka team ka balasha rem ha ka jing khun final bar ka balalong ru kum ka team ka bawan baar hakane ka lempung kala yo banra e ka khusnam da ka song pisa ka ba sanpho hajar tingka bar harangkar ka trophy lawan ban sakhi bar ban aiman sem hakane ka lempung da MLA barim jong ka umsning constituency Dr Celestin Lingdo kum kongsan harangkar ka jinge donlang uba Rocky Agustin Marwain uba Ferdinand Kharkamni kum sembut kongsan uba Don Kupar Sumer bat uba Lambok Rembai Laya poi banwan sakhi langru ya kane ka jing ya khun hapran gini ki artli ki team da ki pajba ki bana keleng ka Ribhoi district bat kumju ki bana ki khapsor ki balakot shaki hajar ngun so sarong barong bat philala ban le hadu katne bat ngasno sarong ro ban yo I baki pajba jong da snong dihar ki khun samla ki urang ba ki hybrid baro phiadon bentalang Bania sya asnobha ya ki surak snong jong fi ban yen ki kali jong ki parlok ki bawan pekai klem da penwit klem da pentut kane gede ka mindset ka ba ni de ban penroi ha ka long breu man breu ke jongi ngasno sarong sisa bak ngasno sarong ro ban yo I ya ki parlok ki bawan pekai football ongsu ko man shwa ban ya pekai mo Nilas dang kane ka culture man ong ngin siu na idor khindiat kum ka jingerap kum ka jinges no tilang ban peniai ye kum kini ki tournament ki jingkala ki babon ki lawan bak ngisno kumen ban yo I bak ki jingkala ki ja ha markmat bat ngi te kane ka tournament ngayos ngau ba live artli ki team gilawan na ki dong ki snong ki ba per bak menta ki bayeng nang nek mat Dai ka team jong ka Snong Sumer bat jong ka Right Nongbri the best of the best on ka team pareng mo survival of the fittest ki bayle kai bhatam kinyai ne hadu ka bakut ka ku bayle kai udon ka jingmantoy ha ka jingkilan met kayo ay ka trophy gayay na kaway tanre ka jingmantoy jong fishimet kalayay lupa ka jingmantoy habang ipay kaya po ki TV ki jongi ki club ki baper ki bapanyay ya ki football ki day ki club ki barius pa ba hapo kapatay ka BCCI ka cricket club jong ki India mo kani gawin na ki sports club barius pa tama kapatay darang yekren ya ka football pa kidai ki club nari Europe ki badai ki club ki barius pa tam tengah terai hakane ka jing punya ia kane ka tournament larang ila aban penio ki sponsors na ki company ki baper ngaterai karkom organize ka jongiro kan sanang kiu na kawi ka por sa kawi ka por tengah ki bok ki riang ay ba ka sinong dihar kan dang punyang snow hasu kum kine ki jai tournament Apo kajingilam jong rumah senong bak ke senong ngakermen ba kum kineki program kindang yaiwan urlong hakane